Shubor nakaslem jong unausan hima. Wahe snong kamodamai West Dentia Hills uma Joseph Parian. Ula pensay siginong snong baya kapisa jong kasnong kadai satang ban bati ni bahano kanang banyo jing mentoy kipai ba nong snong katkum kahok jongki. Kani jing pensay kalawan hadin bagi nong snong kamodamai kila keno bagarukom trekam jong wahe snong hakabedai bat kampisa pilan kalong kabamsyay. Wahe snong ula pensay baka jing bamla ban bati ya kapisa jong ka snong kadai namar ka jing sya khang kidikot ke executive committee ban rung syaying dorbar ban penlong ya ka jing yalang perkhat kam ulia thoru baha ka shipotrik unai wing kidikot ke executive committee jong ka dorbar snong modemai kitmu ban penlong ya ka jing yalang perkhat kam haying dorbar hall jong ka snong nagabenta ban perkhat kumno ban bate bat pentrai kam ni kapisa snong bat kiwei di kimat kibe day bat ka jingha jing mian jong ka snong Henry anda wahe snong bat ka isi kila poi haying dorbar katto kat ningut ki pat ba nong song snong Kim Ailat yaki ban penlong yaki ka jingelang ke executive committee la pensai wahe snong uma pariat ula kerpat yaki long kemilong kpa bat ki reurang ba jong ka snong modemai ban ai ka jinge trailang badru la kerpat yaki kimeki kpa bakin kentu kerpangru yaki khon ki ti jong ki ban kiar na ka jingkren yaki kitin ki bom sngo tenat ki bala ban kta amat yong yaki jingim jong ushimet badru ya ka yeng ka sem kubor yang jing siang si kubor yang jing siang dia hong kubor yang jing siang si na tukun ngam amur upoi perkhat wa poi ni menta ka kam yung gap sem yong ka chnong ka thau modma gyong i tani te daw ka ta kubor yang jing siang si ta hiju por ka kubor yang jing siang dia na em ka jing siang dia wa ka wa chnong wa em ka jing ki klet menta ka chnong ka thau ba hiju por la ka executive committee yong i wa yo ki khna daw em go siang tho bakla mana siang tho bakla gi daw poi ka ta mat yong ya ka personal yong bru le ni ka bru ba haju por la ka yung sem yong i ta ha ji to ga kam baisa man ka gi daw bi khian ha ji to ka sanchar snong ka sanchar thau ila ong gi daw bi khian nga kau ha snong rang ka isi snong yong a ti bahai ka number yong ka paisa ka won ka paisa ko to bati ki pa ba rai siao si na wa ya gani ka bati nang man go sa ten ila sa ten gi ngara dep khut ai gawi ka executive committee hage chpau trik yong manau khatwi dadaman panban ka jingkha cha khang luti ne benta ga executive committee yong ka chnong modmai hage jing to ko besa sa so bati hi doni wa khnang wa executive committee yo tip ka ma katwon chi yung to kani to ga demokrasi ladaman mangkanau ha chnong la miyo so ko bar ti yong a ne ba hab ai open bai lang wa ka executive committee ne kita gidaw da MK me kijing pen bai lang kijing perkhat lang khana yo plai bai ki kam chkhmat ta kijing to oni ga protes yong ki perlok ki yonga ki MK to kan ni san phan ru phangot le nya phangot mem pher da de yo ki khmat ba da po hele de do hayung dorbar chru ki isi chnong da ong le ki siang bha cha yana wok sia hayung dorbar rangkar isi nei penta wo pen bai ya ni ga jing dawa ga yong phi ne penta ga hok yong phi kata to kijing karpat yonga hadir wana karpat eki daong nga to unong chong chnong yong phi dari GI phi won le ngau tip le GI yang ai won le phi to itip lang ba ka to abi gi ka lang ta ba step unong kong to ki da le gi ha chitrik le chong cha ji it ki ba hi ju por le dara ge plakat ka step ku aran da man ka jing cha khang ne bentau kon man ko committee ha ge chpau trik yong lu nau khatmi bat ka step wole ha ge khat le trik yong nau khatwi ku ka pathai waro wi de yu ba de chna ge na manu he chnong we mujing kle ne bentau wan ra ga bagamiat ye ga chong suk chong skai na du ki para marjan ma pa chnong ila wala ete yo sukulali kamai ka ji ba de hiju por la yo sukulali rep di yang yo la iwan wan jing thot hagalai ha ki ka kare ki karwan tam saka ne benta ka kam baisa ku nga kau he chnong rangkat wi si wom yu ki kle ba nga kular le akmat yang pigi la patha gobar wasnya ni pai ba no chong wa yu nga ku la ngam jo kala ite to iman bru ilong bru ha gi jing yonga kau ubru de chine ni takar pa ki u gi jing chine lagan kim chine ni nga hadinu pendep a yang ni ga benta te ye o ya suki ye nga thang suki anda ye go buram
uyu ubrum thoi ku brom nga kau hek snong thoi ku brom bat ke executive committee yang thoi ku brom man ku dani taraw yu hegi daw yoro hegi yete bhai me di lene yete si takar pa e gi man bei man pa ki kon lot yang snong mon mai bat ki rupa khmat igam jo wo snya bhagi u e ga jinge kra lang ti timun ti dia yang ki ne benta wo penche kar pa ngai na ki kon gi ti yang ki yaw la ki kulam bakla chawa cheneng yaw la ke le man ga ke jing kita mat yong ya personal yang bru lene ga bru bat kam jo la e ga yung ga se mi yang ga ora oi takar pa e gi pai ba ora wo e gi ti timun ti jang ki jingmut ki jing berkat au e gi yaw man ga jinge kra lang yaw gi wanra ya ga bahag men hag chnong ga taw ga ngi tegite ko ne ke le nga hai ju pon ga gi pai ba ang chong chong tadi gini kintin go hejak ku beli piora ku beli cibon